Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah P T Sawkmie u la dawa na ka sorkar jylla ba kan shah noh ïa ki nongdie madan ban shong ha Motphran, Ïewduh, Them Ïew Mawlong bad kiwei ki bynta jong ka nongbah Shillong na ka bynta ba kin ïoh kamai jakpoh hadien lai bnai ba la shu shong ha ïing na ka jingkhang dam namar kane ka jingpang coronavirus. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 29 tarik u Jylliew 2020, u Bah P T Sawkmie u la noh synñiang 60 byrni u khaw sha ka shnong Kynton Massar ba kan sam sha ki 300 tylli ki longïing kiba duk. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u Bah P T Sawkmie u la ban jur ïa ka sorkar ba kan shah noh ïa ki nongdie madan kumba ka la shah ïa ki dukan ban plie ha Khyndailad bad Ïewduh, namar kine ki nongdie madan ruh ki donkam ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Rangbah Shnong ka Kynton Massar, u Bah Marco Mitri. Ka dei ka bynta jong nga ban ïakit ban ïabah ban don ryngkat bad phi ki nongshong shnong. Kum nongmihkhmat ngan don ryngkat bad phi ban ïapeit ïa ka duk ïa ka suk, ïa ka jingjynjar, ka jingshitom bad ka jingkynduh kaba phi na ka liang phi paidbah. Mynta la lai bnai, une mynta lai bnai tam. Lai bnai mynta, lai sngi saw, lai bnai mynta. Ki la mad ïa une u khñiang jingpang u coronavirus. Ki la mad ka long ïa kane ka khlam ka long hapoh pyrthei baroh kawei, India, ha Mawlai jong ngi bad kumjuh ha ka jylla hi baroh kawei. Bad hapdeng jong kine ki lai bnai tam ngi sngewnguh ka long ba ngi don ha ka jingkoit jingkhiah. Ka jingkyrpad ka jong nga ngi lang baroh. Kawei ka long ngi hap ïa kaba ngin maintain ïa ka social distancing. Sngewbha wat mih na ïing khlem da deng mask. Baroh shi katta, lada ngi mih na ïing, ngi kynmaw wanrah ka long ïa ka pla pisa. Ngi kynmaw wanrah ïa ka mobile. Kita ar tylli. Ngi kynmaw wanrah ka long ïa ka jaiñ tamok. Mynta ka long, mynta ka mask ka long compulsory. Mih na ïing, kynmaw ïa ka mask. Ki kynthei ka long ki kham biang lada klet ruh da ka jaiñ tamok ka long mask. Ne kumno ma? Ka advantage long kynthei ka long da klet, ka la klet ka long ïa ki mask da ka tamok ka long. Hangtu sngi hapoh Ïapdiew Nongkwar, iti kong ïong nga la mih na Umjur, nga la poi na Umjur, nga la kynmaw ïa ka mask. Ïong nga leh kumno long shuh da jngai. Ka bynta ba sah ka long la pyndonkam noh ka tamok. Te ka mut kata ruh ka biang. Te ka bynta kaba nangta pat de, nga sngewbha kyrpad ngi ka long ngin hap ïa ka shong jngai, social distancing. Na ka liang jong ngi haba ngi leit ka long ha ka ïing ka sem don ba khat mano mano ba don marpa, sngewbha ka long wat ïa kyrñiam. Mynta ka sngi la mih ka khubor, ha ka advice na ka ICMR. Meghalaya, kiba pang coronavirus tuna. Ki nong Meghalaya pat de haba leit ïa briew ïa kyrsum. Nga sngew ban kyrpad na ka liang jong nga namar ba nga leit kumtu, nga leit kumjuh bad ki ruh. Nga i ïa ka jingïakyrsum kam long mynta. Nga sngew ba na jong ngi ka long, haba don ha ïing sngewbha ban ïa jngai. Ha u coronavirus u la pynïajngai ka long shi ïing shi sem. I don uwei u longkmie, ïong u bah u kpa jong nga uba tyngeh bha. U la sah noh sha Mawkyrwat mynta lai bnai. Namar u tieng coronavirus u long ym ïajan, ym long shuh ïajan bad i kmie i khun kti. Ki coronavirus u la pynjngai shi ïing shi sem. U lok ba ka lok la shu jngai u coronavirus. Ki nga kajuh ka por ruh une u coronavirus la pynjngai shi ïing shi sem. Mynta kane ki don ki samla jong ngi wan napoh, ki la wan na Mumbai, wan noh sha Shillong, la poi Shillong, ki la sngew lyngngoh. Ki kmie ki kpa ki man peit. Men para ki man peit. Namar ba ka sorkar ka ong, wan napoh Mumbai, wan da ka train, da poi Guwahati ngan shaw da kali, nangtu pat de ngin rah jaka test, nangtu Umsawli. Ki kmie ki khun, ynda la poi mynta ha Shillong, ki la sngewkmen ban poi Shillong. Ki da khmih lynti ka long ba i mei i pa, ki men para kin wan peit wan khmih. Hynrei namar kane ka jingpang, ym lah ban wan peit. La hap ka long ïa ban jngai. Hynrei nga ba don ka jingkyrmen ba ka khraw ba U Blei hi u sa leh ka kam bah. Ki kam bah jong U Blei, une u coronavirus un sa jia noh na ka pyrthei hi baroh kawei. Ngin duwai sha U Blei, U Blei un ai ka jingstad ïa ki scientist, ïa ki medical expert, ban lap noh mynta ïa kane ka injection, ban lap noh ka dawai. Khnang ba une u jingpang shitom un jia noh na kane ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi la mad ïa ka jingeh ha kine ki sngi mynta. Ki nongbylla sngi ki la mad jingeh. Baroh la mad jingeh. Nongbylla la mad jingeh. Ki skul ki la mad jingeh. Ki ïing ki sem la mad jingeh. Ym don shuh mano mano ba lait ka long na kane mynta ka jingeh kaba ngi mad ha kine ki sngi ki mynta. Ym don shuh ba lait. Ka bynta kaba sah ka long, na ka liang ka jong ngi ka long ba hapdeng jong kata ngi sngew ïa U Blei ba ngi long kumne kumba ka long mynta. Kum nongmihkhmat, nga ïakynduh shibun bha ki jingeh, ïakynduh shibun bha ki paidbah kiba ïakynduh ïashem. Mynta la plie ong rangbah shnong. Ka dukan hapoh shnong ka la plie. Ka bylla ka sngi la plie. Kiba bun ki nongtrei, ki nongtrei kynta, kim ïoh kynta, kim ïoh trei shuh. Kiba ha ïing sem ki ong ngim lah shuh ban buh, ym don jingmih. Ki nongbylla sngi, ym don bylla shuh. Ki nongmistri jong ngi kim ïoh kam ïoh jam shuh. Mynta ha kine ki sngi mynta, nga ai ka burom bakhraw ïa ka dorbar shnong ka Tamsar, bad ki dorbar Mawlai, bad ki shnong ka thaw Shillong. Mynta kane kumto, haba la plie kumto, kiba bun ki long kmie. Ki la don kiba ïadie soh, ki don kiba ïadie jhur, ki don kiba ïadie dohkha, ki don kiba ïadie la ka jong ka jong. La ka jong ka jong la ïadie ha la jong shnong thaw, malu mala ka long, ngi la ïoh ïa ka jingmyntoi, ïa ka jingïarap. Ka sorkar mynta ka la plie na ka ïew. Kane nga kwah ban kren bha, ha Mawlai jong ngi kiba die, ki briew kiba die ka long ba die kriah. Lane ngi ong kine ki hawkers, ki nongdie madan. Ki nongdie madan ha Mawlai, ym duna 700, 800, 900. Hapoh 1000 don ki nongdie madan hangne hapoh ïew. Ha plie ka ïew, ka bylla ka sngi ka don. Kamai kajih ka don. La kumno haba leit ha ïew, shu leit ha ïew. Rah mana, da phi rah mana ka mut jhur shi kriah. Rah mana ka suk shi kriah. Rah mana da ka dohkha shi kriah. Ka kamai kajih ka ïaid. Kane ha kine ki sngi mynta, ka sorkar ka ong ba ki nongdie madan ym shah ban die. Ha kine ki sngi la i hapoh TV. Nga la sngew pang met bha ka long ïa ki nongdie madan ka jong ngi. Ki don ki nongdie madan, ba plie ki ong ba ngi mih mynstep. Na ïing 200 tyngka. Ngi la thied ki jhur. Ngi thied ki soh. Ngi la thied ki jingdonkam ban die. Hynrei kine ki pulit kiba peit ha ïew, na ka liang ka jong ki ka long, ki la beh. Nano na ka liang ka jong ki ka long, ki la beh. Kano nga sngew pang met. Haba ngi i ka long na ka bynta ki nongdie madan jong ki, ïoh peit nang mynstep ngi na ïing. Ngi sah sha Mawlai. Ngi sah sha Mylliem. Ki don kiba ong ba ngi, na ka liang jong ki ki sah ka long sha ki bynta ba jngai. Dang step ngi na ïing ban ïa bylla ïa sngi. Da ka jingkyrmen ka long ban ïoh kam ïoh jam. Ïoh bylla ïoh sngi. Hynrei na ka liang jong kine pulit, ka jingkyrpad jong nga ïa ki police officer kiba dei hapoh ïew. Sngewbha na ka liang ki sngewthuh lem ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingbiar, ka jingshitom jong ki longkmie jong ngi, ki ïing ki sem. Ki longkmie jong ngi ki dei ki briew kiba kit khia ka long ka ïing ka sem. Ki kmie, ki longkmie don khun hynñiew ngut, phra ngut, 10 ngut. Hap bylla, hap trei shitom ban pynbiang pynbeit ïa ki ïing ki sem. Na kata ka daw na ka liang jong nga, haba wan ki longkmie, nga da kwah ka long ban kylli shuwa. Ki trei aïu, kamai aïu, ka long kumno kamai kajih, katno ngut don khun. Khnang ban sngewthuh ka long ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jynjar, ka jingshitom ka jong phi. Te nga kwah ka long ba ka sorkar ka donkam ban shah ka long ïa ki nongdie madan. Ka sorkar ka donkam ban shah ka long ki nongdie madan ba kin die jingdie noh ka long hapoh Mawphran lane ha ïew. Ka sorkar ka ong ngin plie ïa ka kamai kajih 33%. Ki nongdie madan ruh ai lad ka long kin die 33%. Ki nongdie madan ki sngewthuh ka long ngi hap ban deng mask. Ki nongdie madan ki sngewthuh ka long social distancing. Ki nongdie madan ki sngewthuh ka long kumba long ma ngi ngi sngewthuh. Na ka liang jong nga nga kwah ka long ban kren bha ïa ka sorkar. Ha kine ki sngi ka kamai kajih baroh la plie. Nga kwah ka long sngewbha pyrkhat lem ïa ki nongdie madan, ïa ki nongdie jhur, ïa ki nongdie soh, ïa ki nongdie dohkha, ïa ki nongdie kot khubor. Bad kamai kajih baroh ka sorkar ka dang ban plie. Mynta kaba sah kaba long mynta hi ka long uba duk ba suk ba kamai ha ïew um ïoh bam um ïoh dih. Kiwei kiwei ki long ki la ïoh ba lad. Balei nga kren ïa kane? Lada ngi mihkhmat ba tip ïa ka duk ïa ka suk jynjar shitom. Nga sngewpang met. Bad i ba ki nongmadan la shah ban beh ka long shnong shaneng bapli la long kum kito ki khar refugee hapoh la ka jong ka ri. Shisha ma ngi ngi hap ban sngewthuh bha ka long ïa ki briew la jong. La ma ngi ngim sngewthuh ki briew la jong, mano pat de ban sngewthuh? Kata ka dei ka jingkyrpad jong nga na ka liang sorkar.